Kajing tu kana syapang kawe ka kente ka batray office. Kamisha kadai ka batray ha kawe ka office bahe bah. Bat kane ka kente kadai ka badang syudap yato dang kumbakato kat nepor. Ka arta jong kamisha kadang don hapok lai post name AA. Kamisha kadai ka babahabriw na du badang ka kemi. Bat karanyang renyot ru ka syubyang. Teha kawe ka sengi. Kamisha kala krek ban letray no. Haba kaletray kapong bait dakijan ki balingkot bat kada senrich sen syakaman bat syakadiang ban pensma ubi. Shua baka misha kamut ban mino na ying ulok jangka ulaong yaka. Misha balay piriam kumne haba pidey gabriw kabaladon la ulok ru balay pimtre ban rem simple kam itanat. Kamisha kalaong nga klem letray lingka nga letray office te nga hap rembait kumne na mar nga balahi te nga yo bantiet nga klem sim nga kapisa jong pi. Ulok jong ka usngap no na mar kamisha kapen i lakan niya ulok. Kamisha kala start ya kaskuti bat letray no. Enda kamisha kala poy ha pelau jong ka office. Ucok kidar ulawan marek wood hajan jong ka berulapan kup syatri ka. Kamisha kala penyang yang kaskuti jongka ha pelau bat kala pai syadin kayo i ucokidar. Kamisha kala ong are iba cokidar kumno pitip bangalawan. Ucokidar ulaong pidang poy tang hasitang lentiru ngalas ngautu bapilawan namar babe kala jong ubi basma kasen jong pi. Kamisha kala pat hakakti jong ucokidar bat kala ong kublay shibun. Kini baro arngut kili pat kti iwe kila rungno ha office pat ki dayat kersyut artat. Ki para nong tray dalawan kamisha sa office ki syu anglingo yaka namar ka rukom rem jongka banya ki samlaru ki dangja sa kendong. Kamisha katang supoy ha kamera jongka kalabu yaka bek perklasyong ha syuki kelas dang ban on yaka komputer jongka. Henry ha kata kapor kasketeri jung ubah hedu kalawan kot yaka bat kalaong. Mem ubos ulah pak kot ya pi. Bat mar kumta kamisha kelej ha kamera jung ubos. Ubos jung kamisha kisat kot kertang da usar renol. Enda kamisha kelarung ha kamera jung usar renol. Urenol ulah syuang lengo e kamisha baka pong skat lengkot katno u iskuny haba upet yaka. Usaranal ulaya ro yaka bakalong kababahabriw kamisha kanang shisha ban penitenat yano kat kibaya kendu baro ki iskunya ka. Kamisha kalaong ya u to labyang na yoro tan si asaryo nga sukpo sibit to batay no ya nga pimut ban pakam ayu. Urenal ulaong shim kene ka file bat sa print pendap no na marangadon kam ban sopit no sibit na mar bakalakam kerki. Kamisha kala shim ya ka file hakti jong usar renol bat kamut ban letnyo ha kamera la jong. Henry ka duty jong ka kala slip kala jan kelon lada umbat na u renol te kala limbej hamadan. U renol ulayo bat na singkai jong kamisha bat nang syu ban pelat ya ka na martang karu kompong janru baro ki kwa ban kta ya ka met jong ka. U renol ulaong pim lele em. Kamisha kaong em sar nga klem lelay. Urenol ubat sa ha usengkai jongka bat ulaong. Nga itenat ya pimisha lada pilapor te yang nginyalit dinar no bat nga shibit. Kamisha kalaong penstad kat no baje sar nginyalit. Urenol ulaong dala white tray te ngin siyalit. Ha kata kesengi baro kinong tray. Usarenol ula paklit no dang klo ya baro kinong tray ha kapor san sidang janmit. Namare la de umut le dinar bat kamisha. Urenal bat kamisha kidang yang muja ya ka dinar jongki. Henry ulok jongka pat ulawan hayeng kama shua ya kamisha bat uhab ban shed ban tiuhi. Enda ulok jong kamisha ula dap shed ting shed. Ulok jongka u klempat bamja namar u ap ya ka lok jong u. Lano bakan wan hayeng upet kai shua dekat TV tangban melen. Enda kamisha kalawan hayeng ulok jongka ulaong. Kadjano se misha ngeladap syet manga kaca kadok. Kamisha kalaong ngayalade ngeladap pamja kumno ngan penkat jaya pi. Kilit kat hi ladapi tangan. Ngate ngan tiano namar banglataj. Ulok jongka ulas ngeusi udang ap knang ya kalok banyo ya bam jalang. Henry kalok jong upat kam kenkor ya ulok lajong.
Ulok jongkaru uklam bam jasyu hakata ka janmit ula tia jen it no namar usngeu si ya ka jingle bam ken ka lok jong u. Teha ka step ka babut ka misha klaki dang step klaki sum ki side bat enda kladep sumru ka slempor sabanta ban pen. Ulok jongka usupet kaya ka namar lada u ongru i kamla. Dap kendai bejemen step Kamisha kala krek ban letre office no bat kala pong biang na kiskat ban lengkot bat kata da kisen ki baram dor. Kamisha kadon bun ki jan ki bastai Henry ka kwa ban pong baik da ki jan ki ban lengkot. Enda Kamisha kala poi ha office baro ke syu ang lengok baik tangnya ka na markam julek ran ban pong da ki jan ba iklam akor. Ka klem da tap lot ya ki dikot met jongka na lor ba kadai ka briu kapala don la ulok. Ka klem da syu ya ka longren yang la jong tang kendiat ro. Ka sngew bah briu penban ya la jong. Kat ba ki briu pat ki shim ka bu ya ka. Don nuway ubri ubah trelang bat ka misha. Bat une ubri uday ubah ka juk ka kerdan bat ka misha. Une ubri ukertiang u Calvin. U Calvin usyong mar silyang bat ka misha. Bat u pej-pej ya ka sipang na mar ka misha ka pen ibang lot ya barok ki badan hapo office. Endala day ka por lunchtime, Kamisha katang sudah pamjak la yang kai marway ha balcony. U Kelvin ulit yang kai lang bat Kamisha hangta. U Kelvin ula yoklat ban kren ya Kamisha bat ula propose samla ya ka. Kamisha klatre u Kelvin. U Kelvin namar ba ula kemen palat ba ula yok samla ya Kamisha. Ula tanya ka bat ula do ya ka hangta ha balcony hi. U Kelvin mat Kamisha kim tip AA baladon bar ring video ya ka jingya do jongki arngut. U lok jong Kamisha tip AA bakal lok jong u kale ayu ha office. Enda Kamisha kalawan na jingtray ka satang ki kti ki kejat la jong kam jule AA ka syong bait ha jing tia ka shuya message bat no. Ulok jong kapat u hap shet jing shet hi watla u tray office makana u tip ya ka burom ka akor bat u tip ban nyarap kam ya ka lok. Henry ka lok jong u ka shim ka bu ban. Teha ko way ka sngi don uway u para marjan u baya trelang bat Kamisha u wan kai bat ulok jong Kamisha haying. U para marjan ulayo i ba ulok jong Kamisha don por tang ban syong kai ru namar u tray kamiyeng. Katba Kamisha pat ka lekai mobile. Upara marjan usupet ka ya Kamisha na lor ka riam ru ba iklam akor sa ka jinglong ka ju kumba pong janhi kam ken burom yano. Teha ka sngi ka babut Kamisha ka letrei. Usarenal ula khot ya Kamisha ha kamra jong u bat ulaong. Kilit ay kini kikot ya u Kelvin bat u choki dar bakin resign no ya kakam. Kamisha kalaong balaysar pipa resign no yaki. Usarenal ulapan i yaki video bayakis Kamisha bat u Kelvin u choki darpat u kudup yaka. Usarenal ulaong ya Kamisha yalet haying jonga namar mentakas ngi dan briu namar pi supen i bangsa yang ngate yalet no menta. Kamisha kalaong ya u sar ngamtre banlet haying ki briu. Usarenal ulaong ya ka lada pimlet dia kini ki video ngan pelat na Facebook. Usarenol tip AA baka jingkan mat ka jing penting jong u ya Kamisha ru la don barikot ya u. Kamisha bat urenol kila mut ban let haying jong u namar Kamisha ka ting yu u pelat ya ka video jong ka. Henry haka takapor lawan u para majan u batrelang mat Kamisha haka ju ke office. Ula record ya ka jingkran jong usar renol bat ula pensngau ya ka jingkran penting jong usar renol ya Kamisha. Usar renol ula ting ula pelat no ya ka kti jong Kamisha. U para majan ula ya lamno ya Kamisha syaying bat ula senang ya ka. Bahkam day ban pong na kijan ki balingkot namar ka pensku nya ki briu. Kamtam ya ki senrang. Kamisha kelas ngu ya upara marjan ubala pensngu tu ya ka. Kamisha kelapan map ya ulok jongka. Bat na du kata kasngi Kamisha kam jutre syu ban pong na kijan ki balingkot haba kalet sa office. Kala riam simple bat ulok jongka ru ulas ngu tenat ya ka jinglong jong Kamisha. Lada episode tenat ngu bah like share bat subscribe ka channel bat saya komen.
panalok kublai shibun ya ka jingkersan jongpi ya ka janai story channel.